Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka jing ang nuon ka balas lempha jong kipat ba ka Shnong Diwon ban yo no ya ka Auditorium ka papaka. Kala urlong ha ka spotrik uno pra arsa pesan. Ya ka bala plipat ba daw MLA jong ka Nongpo constituency. Uba Miral Bonds im ubadeiru chairman jong ka Meghalaya State Advisory Board. Ya kini ka Auditorium la te Pynsahnam ru ha ka Kyrteng jong umitrang ba barim. Ubala khlat no u Dr. Didi Lapang ubala long ru u MLA barim jong ka Nongpo constituency. Uba Miral Bonds iem ula plipat baru ya ka yeng ICDS ha kini ka Shnong ringkat ka jingsa kilang jong project director ka DRDA u Raja Brahma u BDO ka Umling CNR di Block uba Eric Dekhar u Child Development Project Officer uba R Kharshilon u MDC Barim uba Balajit Rani urang ba Shnong uba Bishar Temung bat kiwei ha kini ka ju asngi lapin ku buram ru ya ka samla dahun shisha khamdej kabala yok khur ya ka takmak siar haka open full contact karate championship arajar apusan kabala long haka arpu khandai bat live hotrik unai wing arajar apusan hanong ba Kolkata West Bengal.